Kakasi Students Union North Khasi Hills District haka arpo artari yayong arja arpsau lingba ke education cell kalapli ke jaka ajing hikai a hanongpo town committee shopping complex nakabenta kitu ki samla pule ki bala pendap ya class 12 bat ki badan haka jing pen kre ban yakun ya common university entrance test ya ketiga jaka ban ajing hikai a chaki samla pule lalet ban pli de usamla Ferdinand Kharkamni president ke KSU North Khasi Hills District kumukongsan haringkat kejingdon usamla James Hitler mau penyang General Secretary kumusembut kongsan kakong Stephanie M. Nongbri Skill Development Officer Riboy District samla Banjob Maring Chairman Education Cell lembat kiwe ki nong yalam ke KSU habaki ajing keren hakatiga sengi kila ong ba kejing tumu ke seng ban bu ya ketika jaka ajing hikai a kalong ban betin lenti ya ki samla pule namar kalong ka ba e ya ki bakin ya kun ya ketika examen Kelam dadon kiba betin lenti bat kiba hikai kumno ban pen kre ya ketika judge exam bat kum kino ki jingkeli bat ki jubab baki dei ban pen kre ban pas ya ketika exam Hakaba ngisham bat ngi ke jinge dong ki samla ki jingi kimtip ya kita ki exam pattern kumno ban tho ke exam kumno ban ki judge jingkeli ki bala manwan namar haba pirat tep ke suiti ki don sakit kumbong ye ngala babu mene ban ai kai pi bayong ba kandona la ka jong subject wat ikpiji ru ka dona la jong subject kham tam le pi ki ji le kalong thamai ka de sin man kok man taw snam te kan long ba thamai habaro kiliang te ki kermen ba ka ne ka jingyo e kene kala hakaba mapi ki samla pule hadin mapila ban pas ni kermen mapin pas bahai ka exam jong class 12 HSLC bat hakade preng ke jing pengkre katai ke jing pengkre kalong ba pihak ban pengkre bahan ala de kane ka jing ai free coaching CUT UG kala ban de kumno ban pilat TP lade ban pitilenti nakal yang jong kane ka institute YP haba kumno pinla ban bangla ban fees kita ki jinge kumno kita ki jingkili ki balak banwan la nai kumno kita jat jingkili ki balak banwan kita balak bende berlong ki jingaram bat kumbang ala ong epi hakisnam ki balak dep kaladon ka CUT namta ki post graduate bat ngiru kumlai thu ibabu mene syapang kumno katakan kanet exam hapreng JLT jo kina samla pule mi teng hakabangin pat yok mat kumno ban tho la ne kumno batengku ya kita ki jat jingkili ne ki jinge ke jing sini min lompat pepang hari happening kita kijinge kebangiat haki kum kisamla pule kidon kipor bangi fil namar kilong batmai ni hari kim dapat berlong kijing pendulat yang ni namar kine kiju ki exam pattern kiba pila banyo kene ka CUT free coaching lomba kene ka por lomba kene ka institute bat happening kesan ki isu kumne kiju jingkeli pila banikun yang kita ki exam UPSC pila panikun kita ki exam IBPS ki SSC bat kita ki exam ki banking ba per kini kiju kila perwan kumno ban atem ya ki jingkeli bat kumno pinyo lat namar kumasya jong ha jing lokasi jingi langi mat sisin ngimpat tip kita jingi la ngimpat mat ngimtip langi lalet kamu ngitip kita ki bade balet kata klem persang kamu ha jing breu kanom la ban long ikermen lengba kene ka jingyo kene kalat hapi ki samla ikermen ba ke ek ba phi phin ai ka ba hatam kamdi phin ai ka lelion kamdi phin ai ki SU hare ke ka ba hatam kren ta ka chim ka chung phi ba phila ban le bhai ke nam ta ka ing ka sem ka chung phi ya ime pa ka chung phi ba ta ka por phisa kan mau bang hab le e nam ta ka ri bujak la kham so thu hi phang ke ek jingmut jong ba ka CUT ban le don kam ban le ka exam entrance test man nam ta ki opinion admission ho ki Central University te ko wei ko ba kwa ban kham stress bha ham ne mo ko long ye ka le se man ta mo bon na pi Facebook inda pet ki jingkli e man ta no ong ala ban solve yang ala ban tanga perkhat ko ne ngayo por kham bon bagan solve ke ni ke jingkli ngala ban solve te henry ha ko pi shop pa de ban tho ye to ke exam katu ka por jong phi ka yat ben tementa le se ka wei ka jingkeli ka ba shimpor nakabenta jong phi ba pin solve phi da ka kun jing sno tho jong phi le se kan bampor phi sang minute hre haba
ban pada hakane ka coaching ka long ro be ban hikai pa yapi ban pen hikai no yapi di kirukom ki basuk khang ba penla ban solve ke jingkli hapo kata ka bayong I samamatan hapo ka shimine mapunta teng utama kidan lagi jom ki exam ki badan lagi jom ki pattern long kum nak bentar jonga lo ba tak experience lo bangala shong la li tho exam la kata ki bun ba ki jet exam ki ba pher berkawai nakini ke ba ki exam khamtam le ki balong online kamut bentar kapor jom ki kalau tar ha pa kuliah jingkeli pa pen kuliah khamtam le dili kini ki bale ha ko computer pen kuliah na mis drong ka answer shupo kada pidap kuliah pi ka ni ka jingkeli baro shupo ka answer pe aklat biang tho yu sis drong teman-teman ka scroll biang drong wan biang shupo le sili gidan kita ki jingkeli ki balong part ma kawai ke jingkeli kawai ka jingkeli bet kawai ka passage la se ki jingkeli pada keyboard teman-teman ka bot pinhab le phai ka jingkeli shaka jo ka jingkeli ka bam bha ka porte right lingba ka ni ka jing hikai ka ba pin sayo ran yang nget bet ka men ba kan hikai ro yu phi kumnu kawai ka baning kong do ka deka time management haba phi solve ki taki jingkeli ke ba phio kawai ka baning kong do ka ba phi hab ban kan mau ka deka time management namar ba let's say mo kinum sha ye phi ba phenra ba phendeng ki baje ki ro por bi to exam hab do sharot te kamod ha ku tu ka screen jong phi la dan lupa ba itu I timer jong phi te pi hab ban pe ya no por ba phi hab ban manage namar mental la dan ro ho tu li ki jingkeli ba phi hab solve let's say 10 minute then ro ho tu li ki jingkeli ha ka shikan let's say numla ban solve mo dari mentah ke di naduk mentah habor pisong hai yen da pisong ha kene ka coaching do ba pilih thai shi habor pi practice persang ban pen create ban practice kena ba penla ban solve habor 10 minute ma kamu 30 seconds for every question kada kamu da pidak pe ke lada da solve kalau pendang yo por ban revise yang kini kamde ke jingionong gejungi kamde ke jingionong jung samla jung bejat kamde gejungi ki tibok keryang ni sumpu bat kidon nan tenta agne ke terlang berni bat kene ka Elion Institute jinga pembeglam mo bat kinoilam bat director jomune ka institute sama sain ban kuno ban penwandur lani kuno ban la ban penklannya ki samla gejungi aga jumur jum perkhat na ka benta bani kon ya gne ka CUET exam ni kerman skam ba kina ya to por ko kodor ke jumpi ba kani ke jing penbet jumi ne le dosen kalong basiso ni kerman skam ba boro ki sama ki bawan ban shimbenta akine ka free coaching jumi ba kalong shisha job ba ni kerman ba kinyala ha ag jing pukre ne exam sai sin na priang samai ki boro ki sama pule ki bawan shagne ka jing pukre ya kene ka exam ni kerman skam ba akisni ba pinyo ya ta ki result mo ta ki antram jumpi ba ki apa wan shakma ba ki jadmre ujungi ni pli bangiru ngilong di babet ba biang ba start aga jumut superkhat ki ba biang ro aga bormat berpan ban ya compare dan ban compare ba ya nujor ba ki wei pat ki jadmre ko po ni bari ni shabaro ni kerman skam lemba jong kene geno pasi minta kan long shisha ka jisa jing kenma ba kum kine ki programs naglang jing semin nang ya tuntulun na kawai kapor shakoi por pat kapor knan ba inang la shishu banai kai ko bha na ko bha tam ke samla pule juni e tangre ashu kerman ba ki bro kilong keren meneng om ba kila keren shibode dengan keren do isa mene yong komunikai isa yong mene ba katrai tam ba 2% sedon ban shim serius nga nastu ngadi kata mesi mene yong ba I memory yong mene ba bon ba pas tersudah pas mas right salit ong sha kenjat no la kemana ladat lalat dengar ngelong tawe neki dengan kan hidup ong isa ngapun sukman so ya hab ya kata kini ki 4% ki balai sosar kini 4% ki balai sangano aba kai kan kwa bano ipi hakane kau juk ka pementa boro kalau very competitive fa kamlo healthy show ka competition ga jumi ngai scam boro yang pi khili long
le atam ya kai UPSC pendap to ya keneka ki exam ki berdu syakmat ki prepare rek ka jingmut jungi ki isu menora ini ka common university entrance test jong pi ki undergraduate kelong bangin ai jingmut namar ngiyo I hak nik sdem ki lole bon ki kun samla pule jungi haba kiyo ya ki chakali to exam ki bon shapo asam tamale sha asam ru ki shefon yengi ki no elam ki isu ki shom te saba nimyo eka ka jaka bagi tho apo district la jong la ne apo jala la jong tengi mentai ha tho shapo asam ha sa pa shibet te kata ka wei galong oi pi ba kam da long healthy mangi teng ting tamun hiar sha asam mai tho ta ka wei exam ru te ka ba ka bangamut hne menta kalong ba teng ka por ka juk menta ki ong pi ki don kam long YS IPS IFS ren la ngi pek ka kum ka juk hoi ka di ka tendang ka phe tam apo district kham tam lagi kerja pang tulok te kam he shu mo lagi we ki officer ren village MBA ru filong chartered accountant ru ka tulok ka kam he ban ya ODC ru ma balik mo ya kata kabun ki por jungi ki lale ban atem ki ki exam ki prepare ren lagi pe apo district jungi ki nam dunai shibun ha ikini ki officer ma village ki no ki exam ru pinwan hang ni pila ban sen kam sen jam le job ban ngan ong pi kum ka jingai ngu mau blay lai hangi por apa sedang ni institute ru akan mau di samla sain di dalam bakmi kpai ni khot man pli ne ga institute na khampoi prakhat ba kan institute kan poi hadu kan ne ban syakri ya ga jai mede go chungi re khube shibun sai ha jing telang jo phi ga institute na so ba kan ne ga di tang jing sedang te haba kren ru ya ka po ong imes mene shoman kut ani tu ipi ngarung ki su na du class 12 apa na pendep ya kelas 12 jangan na khat ngom ka bukan pendep to man lin yobi na pendep ya yobi pendep ye li ya yu sakai pat pendep man ngom bangana long utau no ilam jo ki samla pule na try jinan start na kam hi ngali pendep no ka every ya marketing bat kai ga jimbot bangayo ang tu ngapet hosna marja spo niyo ya ka center to exam li po assignments ngayu ki samla pule ki ba khamre tai yana kili tho in the exam but ki bakham he laisha kata jongaru ki bladon gumbasan po samsan ru posnem kili pendep ya kamasa ga joki haga jim jogi yimde ban khin po yano inuru ban ngomong ru ba pin pe ya ki khna samla pule ki dangret karta ki ba pin ong ya ki ban mo pin stock ya ki pin pe ya ki de we karokom na marteng teng ki don ki ba yo ya ka jingyo na kayi ngasem kila pan pendep kat kum kapor bobiak hari don ru ki bashem ha ka jai lenti ka jukuli ka juki ki shem ka jinge ha ba kimla shi pan pendep ba hadin ba ki so ba kila pan pendep pat kilai ha kata ka basan ru poster te kata ni ka jumut jonga ba next kem ya ka ni ka por ka ba phinio hot ka dei ka ba kham don ka no jiksiu and re ga long pi ha ka jim jungi nothing is for free ka ek ba phinu ka man lut baik menta competitive exam ni pendek dengan pule jogi na po embos dari menta kumbong I gong mene ki court NCRT menta ki jimpule jogi klade na po